Pantip ialah ketenrai kalong ke bakongsan namar ketenrai ke penyosok yangi bat ki baki long shwa jungi ki lapu bat ka airu yangi ya ke jing shampang ke bajanai pantip na engiwan bat manu ni day bat kat bangila ni day ben penek pensa ialah ketenrai bat habangi kran ya ke ni ke benta ikong Daiarisa Rummnong ilong shisha iwei na kinuksa ke babha amtang bai iet ya kam tho na do bai dang samla henry kat panang ya ki singi ki por isngau kalong ka badon kam hadu kata man penne bensa ya ki babun ki benta ki bai dei bat ki riti ki kolshor jongi ki jat ben reu khasi bat ila shim ya kane ka sinjam ban sam ru ya kita ki jingtip lingba ka Instagram page jongi ka bakar teng ka speak your roots bat kala airu ya ka jingmentoy ka babun ya ki barbud ya kane ka page ikong Daiarisa inget baning kong ni de ban snothu ni de ki bat ban persyang kat pala ban pendon kam ya ki rinsan baper man sam ya ki ki belong ka tenrai ka jongi Kebeli pi barong ipnya sobai pi syakawai pat ka benta jong ka Rympei. Menta ka singi don hap deng chingi ya ikong Daiarisa Rummnong. Ibelong inong tho iblang ngam syaka ka kam tho tangsyan bat iba satang kat tu kan singi insa penmi pat ya ka kot ka bening kong ka jong i. Insa menta ka singi ya ka jingya lenti ka jong i kum inong tho bat kum ju ru insam ya ka jingya lenti jong i ha ka ba dei bat ka page ka ba ila Shna hapo Instagram kata ka ba ila ai ka teng speak your roots ti bangin tip company asu syapang ka jingya lenti ka jongi aling nya phashi menta kong mi pleng so hai phi shak ne ka program jingi ka Rympei bat kalong ka ike so tanat bangi yo ka ne ka lan man so thu ya ka jingya lenti ka jong pi ti shoba le si pinsam ya kata ka benta na ka benta ki palok ki jongi le si plan pi thu kham pha shu ila ti Police Bun Alfi ngade Dr. Daiarisa Rummnong ngahikai English Literature hak Department of English St. Mary's College Shillong ti nado hi ba ngadang red ngala songthu ba ngakwa bandon kataka lal man yo hikai ti khamtam dala ngam jalliu ha jing pule ka English Literature khamtam kin ti kalaya kita gisnem da ka research ru kadon bhaga ni ka jingkwa janga ban research ban wat bania ikani kitai ti kat manganang ya kini ki por pade ka wan kene ka jingkwa ban tho ti ngashi tho kum to teng tang bang pat ngam julio thana kata ka banong ban tho ken hak na du ki por college kum to mo ti suki pade dala kham so tho moi ka jing im kum ki ong ka phareng ka life experience ti ka wan kata ka jingkwa ban tho ken ti ha ka jing sha ngala don haka research haka kamwat bania for almost 10 years mo suppose dem la don ka research te nga klem poisho shakata ka jing perkhat ban tho te dala dep nan to pade kadon ka refresher course ka bangi don te haka ta ka refresher course ka kadon ka ta ka jing ki jing mot ki mensim jonga ken te ka wan ka jing kwa ban tho ken te suki na do to ko por hi te ngala tre ya kata ko por ngala tre la katu kan esnem te asdang biang ken ban tho te ha kata ko por ngala don ki khon ru tanga longka kala nang pher kan ka jing ma de jing mu ki jing shem ha jing em kala nang pher te kumta ka asdang ka jing tho jonga te nan ta pade ha ka ya na ka benta jong ka speak your roots dei te baro shi jing em nga puli ya ka English literature te kumba ngala yathu ifi menshoro te high school ru ngi sange ban puli ka khasi haga class 8 class 9 chaneng la pule bit ka alternative English mo te into BA and MA also ngala puli bit ka English literature te dala dap kini research kini kitai haka jo ko por bag ti jing tho ya ka poetry ru ka wan ka jing so hanga ba ngam te bha shapang ka ktin la jong Khasi language and Khasi literature the house name 2020 jong ka pandemic
Kadon kita ke Jingiakynduh jonga laka jong kita ke parlok arngun. Jingiakynduh keng yong ba ni ha social media teng ke sulong tang ke julut ka jakapor bat ka long kamdan ni ka ba long kit jingmut yang iki ya kamta mi kena samla kan. Te ngapurkhat hanta teng ong ba ngapurkhat haladi ngapurkhat ba de ban le ka na ka benta ka ketin kasi na mari la diru ada puli kot kasi tu ki por. Tengah perkat ni kini ikut school sudah. Kini ki level jong ke school kan long. Long nga kata ngalah hikai English literature ada puli ada ki ikut school. Jong ke khasi kan. Tengah perkat banyo kini ki experience kum ong no. Ha ka social media ki bakam donjing mood ki bakam koridor. Tengah snai kini ka speak your roots page mo. Ti sedang daka jing batai ki ketien kan. Man batai ki jembut ki ketin kini kita tengah pas ke parlok tu gitu ki la pa ki tu ki contribution jung ki saka page te suki na do 2020 hado menta la sansnam kini ka page kla nangya la nang he te menta ki followers Instagram ki dan 10,000 tam te kumta alfi kita jiya jonga tingi sung thu gong daya ba kani ka page am tang ba ai jing to ya fisherman ban kham sung thu shu ka tin khasi hinre kum ju ri ki wei ki ba yo ban ta mo man pe ya kani ka page ban nang bun ki ai ti kin diat le si kong da ya plaun patai le si shapang ka kot ka ba phi la dep tho pat satang kat tu kan ni singi le singi ni i ba phin palai pai ba no mo ti kin diat le si plaun patai shapang ka phang pedeng jong kan ka kot ba le si ka e ka khubol ni ka ta ka jingmut ka ba phi kwa ban phalang lengba ka ni ka kot ka chong phi showin poi sha ka kot nei nga longa ko ban ong ba bangin tho ngi dei sho ban long ki nong puli long reading and writing ki ya lang haju kan te kumta hi kum ong wa mene ba na dok dak ret long ka ngasi kwa ba ban puli kot te ki kot ki de ki palok baning kong shong no kan te suki kini ka jing puli ka penwan he ka jing kwa ban tho te hado menta kum ne pade kan te nanta pade hoi ngasi tho kum to haki po badang school college ba ki shulong kum ta kan kidang long tho men len long kadang develop mo kata ka jing nang ban tho te ka banga so tho menta ka long ba ban tho kadai ka jing yamir lang jong ka art and craft wasui eng ha kam dak tin English long ka don ka sabru tamba ka don ka jing penmelian ru ken long ka art ka craft ken te yakne ka kot jonga ki don subtly ki poetry poems te ka kerteng ka dai discerner of words kam don ek phang pedeng nomor ba ki don ki lalaki jong ki categories mo kum ka we ka dai shapang poetry ka we ka dai about self or human nanta ka we ka dai about nature nanta sa ka we ka category ka dai reflections nangta sa ka we ka dai shapang ka inheritance ka heritage jongi nangta sa ka we pa de ka dai ka shapang ka freedom and resistance te kini ki categories ken ki don hangata ka hagani ka ko jonga te ki dai ki jing tho ba ki jing snow ki jing sham jonga ki ba ngala lap ha ki ni snam mo kum ko no hikai kum ka kme kum ka brio ka ba im ha ka imlang salang ka ba snow khia don kata ka jing sukit clear na ka benta ka imlang salang te ki don kini ki ka don ka we ka poem ka ba kerteng my mother tongue te ha ka jing shisha ka tu my mother tongue ka de ka poem ka ba kalong bilingual nga tho lang bat khasi bat phareng ken te tang ban ka benta jong ni ka kot pa de namar ba bon ki ban puli ki num sung tho long ya ka khasi de te ngala penkala no nga translate no shaka phareng with he ken the whole poem ken bro ko we te jing shisha kum kata ka kwa ba don ka ba long bilingual ken jing shisha tang ba ting hab ban to translate no kata ken ti kum ki we pa de ki de shaphang ki kmi ki pa ka jing yo na kmi ki pa ki jing hikai ki ken te nanta pa de kadang tu category jong ka poetry long ka
yanga ka poetry ke balong kentang kadai ka ba im kadon ka jing shisha ka kadon ka bor haka ru te katu kategori kadon kumta hi Henry Santali ki poems shapang ka poetry kan hoi pila persang banwan ra ki thup ki baper mo ling ba ki poetry ki ba pi ong don san pautli hoi kong daya ngi iru ba dang sian pi yo ru ya kanika pi yo ban ra ki artli ki khusnam na ka benta kanika page ka jong pi speak your roots kindiak le sini phai sha ka benta mo na mar bala dang yo ya ka jing ithu na ka benta ka jing tere ni yo min sim ru bangin nang le ba shu te kindiak le sini phai sha ka benta ka speak your roots menta la ya sansnem te lingba kini ki sansnem kala longkum ka archive hakaba ki don ki poetry nang ta pade ki don kini ki jingbatai ki kenten khasi te nang ta pade ki don ki interviews ki don ki research articles ru but ki don kini ki historical materials mo long kala longkum ka archive hi ko te ne ka compendium long kelum lang shapang ka culture khasi shapang ka jingim khasi shapang ka rukom perkhat khasi te ka speak your roots mata ka long kumta ken ha ka shpotorik jong opera ala yo diang ya ka khusna Meghalaya culture award naka arts and culture department ken te kadai ka award naka benta ka jing itho long yakini ki kam ki banga le lingba ka ni ka page ken te kumno banga penne pensa ya ka kten badika literature khasi ru yakini ka rukom smutho jangi ya ka perthei ya ka maryang mo kham tam ek oral tradition number ba kumbangi smutho oral tradition kadai ka bangi shukran ka bangi shu pen poish ki wei pat ki pateng ka kten te long haka perthei menta long ila yo de yaki dak alphabet mo no Thomas Jones long ila ya da ka jing tho bet mo te ka jing ko changa ya ka speak your roots pade ka long ba kan ya mirlang ka jing tho but ka oral tradition ha ka jo ko por ken te kata ka ka jing itho na ka arts and culture department nang ta pade sakawe ka award ka de ka go green award ka ba ai na ka winter tales ken te ka ni ka de na ka benta ka writing kumta nga mo ong ifite actually hagajing shisha nga persang ban penne ko oral tradition ne tikani ko award ko de ka de writing to balo kalawan kata kalawan lang haju te kani ko oral tradition jangi but kani ka jing tho ken literature ho mangi sungthu ba phi batai ba kani ka pitch speak your roots amtang ba ka batai ki jing mo ki kenten la longkum ka jing ka jaka ba pelang la ne ba phi kulum lang ki wiki bentaru ka be de culture ba ki wiki jingi kai ki pale se ki commitment ki department ki ai ni mo kong dayang in phai cha ka benta ka ba le si kumno ka kuman ong ka ong se ka jing sngo jong kini ki followers ki jong phi ha ka page hatu phi yo ya kata ka jing kershan ka bashir hem namar phi ong pila don shpo hajarut tam ki followers but ni so thu balada amde ba ki kershan te kanum poi ha do kata mo te ki ele se ki jing yo man sim ki ba kini ki bala follow ya phi kata sans ne kila ai phi te ka age range mo ine kan choy ka age range ken ki ba follow ya ka page ki de kisnam khat pra hadu hanru post nem ro long kita ki de ki balong ki penon kam ya social media ken te ka jing ong jing ki kalong ba ki comment ba ki comment ba ka don kum kan ka page number ba omdon ka we ka jaka ka badon kum kan ka page ro te ka ki sotanat ba ki don gini jing batai yakini ki kenten ki sotanat ba ki don jing batai spang kini ki jing thu khana jangi ki khana tang ki khana parom ki jangi bar khoj tenan ta pade khamta me history ki breu ki sotanat ba namar ba bon nangi ngim tip yaka khasi history shong no ken nangi kwa ba ban tip spang ka history long but especially naka khamtam naka history ngi yo ikijing tho bun sen naki phareng ben ken benta
benta te ho la buon ki jing tho na ki nong tho jangi ru ki bawat bania na ka liang history ru ki bon bha te ka we ka kot ka bangala focus bha ka de ka kot je i sa professor David Sembley te ka to ka kot ru bon bha ki basot na ki kwa ban pulie te bon sen ngalap ba ngandabo yaki kot de suppose nga post sa pang ki kot ki kwa ba ki bure ban yo ki kot thì cái lý này ingin yo này còn ingin yo này còn bốn sen bahai cái còn kham tam ken ki bre ki kwa ban puli thì don ki bo ong ba om don bu puli kot khasi jing shisha long ki bun ki ba kwa da ba kim tip này ban yo ken thì nga su ba ki kot khasi jongi ki don kam nong kom do ka ki don kam karan san te hakaba ki beri kini ki oki don kini ki kot ngila bunyo nanta ken te kita ri ki jing sungo jong ki followers mo ki sungo tanat ha nanta pada ki jing ruai kini kita ru ki shongshit bhavan yo ki jing ruai khasi kini kita ru ken power kini kita te ki don ki post pang ki ting kan no but ki adverbs long khamtam hakar liang jong grammar ru ken khasi grammar ki beri ki sotanat bha thì cái đón ba cái jing kwa jong kibre ban pulie ban tip hoi kalong ka ika basong tanan kong daya la da ni osngo ba ka ktin jungi ka de ka ika ba ki wat ki ni ki khna ki ba menta ki ba bun sin ki ong ba mano ban pulie ki kot khasi henry ki don ka jing ang not pat hakikat tu kat ni ki ba e ban pulie ba ki kwa e ki kot nama bun sin ha bangi pe ki kot khasi teng kim pinni shu ani hoi long kim pinni shu ki kot ki barim ani kim reprint shu ne kom ta ken te bun sin him yo shu ki tu ki kot ki kham handai mo te bat bun le si nangi ki ba it ban pulingi kwa dik ban yo ban shim ban tai ki tu ki kot te henry teng kom pi ong mo bun ki ong ba manu ban puli ki kot khasi henry ki ba puli ki ba it ban puli ti asra ki wan ngalap ba ngada bo kum to ki kwa ki kali kadai te amde tangi kot kini ka jing tip hi long ka stang na ka jing kwa jing tip em nanta pa ngi kwa ngi poi ban tho ban puli long tang ban tip tang ban puli ya ka tu ka jing mut jang ka tu ka jing ong shubo na ka jing mut jong ni ki kten ken te sagawe pa de ka ba ki bru ki sotanat ha ka speak roots ka de ka translation ken shubo ngala shu persang ban bangin ya bangan kili na ka we ka jing le jong a speak roots ka long ba ban lum ka jing tip jong ka community ru jongi pramangi ken manu batip spang ka ni so pha bangin la ban post de te ngakili shi sen kumno ngin translate ka khatin ethical shaka khasi to kum kita ki ru ki bru ki pha ki jing mot ki pha ki jing so tho jong ki spang ka khatin ethical nang ta de long na ka phareng shaka khasi translation shubo mo te saka we ka nuksa pade shaka khasi naga khasi shaka phareng pade ka khatin sa not kum lokin translate ka khatin sa not ka de e bhawan pen kalai ka khatin sa not to kum kita ki ru ki bru ki shongshit bha ki sutnat bha ban ai jing wot ban batai ka jing tip jong ki te long nga ko ban khring ki ne ka jing tip ka jing start ka bodon ha ka imlang sa lang jong hi ken para mangi hoi te ka speak your roots ka we ka jing bha jong ka long kum ta long ka mde tang ki jing tre jong ate long ka jing hoi ki ka jing num jong naka nangi hi na para mangi na ka jing tip jong na ka jing start jong hi ken ka sotanat baka long kum ta namar ba barok ki yo bentalang ki yo bentalang ka long kum ka jing yasam lang mo ya kata ka jing start ka ba ni don te bat sa kawai ba pi ong mentan ka jing pen kala ketin nga threi bon sin ni so thu ba kala ba ka long ka ik ba su bat nga threi ban so thu ka jing kala ketin ka long ka bayar ba ya ban so thu bai ki ketin ki bangi kwa ban pen kala ro bat bon sin ha ka ni ka jing bom so thu ni lam bakla ro tadangi pen kala bakla mo ti ka sotanat ba ka donia kata ka rinsan ba ka ailat lang ye ki we ru ban yo bentang ha ka ni ka page ka jong pi ti kong dia ngin pai do ka benta ka ba ni sto ba ka no ka kam klem ka jing e kanum ong kom no nginum poi ka jing job bat ki jing e ki la ban wan ha ka no ka duru bat nganget ba ha ka jing ya lenti ka jong pi kum ka nong tho kham tam na mar ba pidon kata ka jing angnut ba
pin khamtep shu ka ktin khasi song thu shu ka ktin khasi pilala man mi ya kan ka kot ka jong pi ka ba pi pin mi ha ka ktin English ya ka ba man tan te ti nga nget ba ko bi ka si le si pin don ka jing ang not man pin mi ro ha ka ktin khasi ti le si ki e ki jing e ki jong pi pan kong da ya ha ba ya dei ban ka kam tho khap tam ha ka ni ka jing ya nen ti ka jong pi ban pin mi ya ka ni ka kot ka ban kong ka jong pi ka jing e hi ti ka long ka long ngam so dei ban ong jing e ru tang ba long ka shong ha ki ka jing shem jo wei pu wei nong tho mo long ka jing e ka long ning kong e ti ka shim por ban tho yim la ban shu tho ka ki ka kham tam ha ka leng jong ka poetry ken kum ka fiction ka ni ka tai tingi la ban ayo mo tang ba long ka poetry ti ka wan ka den na mun sim so tho em te long kata shwa hi ka por ka shim por ngim la ban shok nga kwa publish no tinga kwa pemi no ne ka kwat ngim la ken te kata hi ning kom long ka de ka jing tre ja ko men sim ka de ka jing wan na men sim te kum ta te saga wei ka de ban wat publisher ka de kam de ka so ka de ka ba te nga don bok kini ki ba publish ni ka kwat nga ki de ki writers workshop na Kolkata ki de ki independent publishing house ken te ka bala seng do professor Pilal menta upa yukhon jo professor Ananda Lal te bon ki nong tho ki bapau especially long na khamtam na ne ka English department jongi kumi professor Esther Sem professor Robin Ngangom i professor kan pham sing nong kan ri ru kila pen mi ning kong i ko jongi nang ne na writers workshop hoi ha ka por be ki pen mi ning kong kin tinga sngo ngasong sarong ya kata ba kumta ke ngalan pen mi nang neru hoi so sanat kong daya namar ba ki ba bon le se teng ki don ka jing ang non Henry Kim la ban poi pat cha ka thong ba kalong ke ba ni snow sarong ba pila la ban poi cha ka thong ba le si kampat don ka tarik ka pa pila bu ban pen mi Henry ni tip ba kan sabi no shen mo kong daya ka khubor ka jong pi na ka ban ta ki pa lo ki ba pe ni ka por ka khubor yangi baro bat khamta me ki khana samla mo kalong ba ngidon kam bantep ngidei mano kata ka self knowledge mo pingi ong ka English ngidei bantep ngidei mano bat ngidei ban thu ru ba ki ki sab jongi iwei bi wei nangi ngidon la ka jongi sab te ngidei ban yo kata ka jingtep ka jing su thu ki sab jongi bat ba ngidei ban treshitom ba de ban kut jingmot ban poish kata ka thong mo haka sap ka bo bleu la aingi te kata ka de ka khubor janga te dangi doni kita ka jingtep dangi doni kita ka jingkut jingbot ngin yo bet ya ka jingjop kubleshi mun kong daya ka de ka pi ong pi da ka jingkut jingmot ka bas kam ni la bat poish ka no ka thong ban yo ka jingjop mo ni ko man ai kuble na liang ka dik game glaya nam ta ka por ka jong pi bat sa shi sin ni ko ban ai kuble ru na ka banta kin ki kusnam artli ki ba pilayo bat ni ke bok riang pinang kiu shu kam tho ka jong pi bat pinang sam shu ya kita ki jingnang jingtip ki ba pi don ki ba pi lum na kleng mo man sam ling ba ka ni ka page ka jong pi speak your roots but sa shi sin pat gong daya kublish bun e na ka banta ka ni ka por ka jong pi kublish bun alfi kublish bun te palok kum tu ngi osmo ye gong daya ho ilong i student lani ita ikna puli ha ka English literature Henry ka jingtik ha ka mensim ka jong i ban so thu shu ya ka tin khasi kala penlong ye i ba in poisha ka thong ban play ya ka ni ka page ka badon ha po ka rin san Instagram kata ka baila ai ka teng ka speak your roots but link ba ka ni ka page isam ya ki jingnang ki jingtip ki ba ikulum nang ne nang tai ban sam shapi ki ba follow la ni ki ba bot ya kata ka page but hoi ila yo ik jing I thu na ka benta ka jing trish tam ka jong I ling ba ki ni ki atli ki kusnam ki ba idang shu yo shen but next can ba ka kam tho ka jong I ru kanang kiu chaplang but inang kiu ha ki wi pat ki benta jong ka jing em ka jong I ru but kum ba ila ai ka khubor mo ni dei ban tip ya ka tan rai ni dei ban tip ya la di but bangin trish tam kanang bangin poi sha ka thong ka bangi don na ka benta ka jing em ka jong I te palak haduk nei sham ya bat pi ha ko pat ka por kublei pi ba lo